hapti shutrai te nilai dia panggil duai jadi ya bebe cemetian ke jong play man te ke jinghikai ke bangan wan ra shapi habni kesni ke kerteng kalabu ke jinghikai ya ke jing le bha ya ke jinghikai shong tynrai amen idan south li point te bangan nom yan lan an hikai menta kata yo ngan ai ka point ke bening kong but next ngan ai ke ba a ba sa teng hado banadam marok south li point te ni kong aku aban hikai ya phi ke ni benta ba phin la ban jubab shekiwei ru ba pun sin ki priu ki juang ba kini ki pampalong Kristan kini ki badang pampalong Kristan shay ong bet ba kade kan nyam tynrai pila juyos ngoi kata ki juang ba kade kan nyam tynrai de henre kam de kan nyam tynrai namang tynrai jo ki e par khoi de ublei juni amen don uno uba kham shuwa bani ublei juni udu tynrai ki e par khoi kum ta phi wat nam ya menjor lang la ki ong ma ki tama phi te wat nam ong ba ki tu ki badang long nyam tynrai lan ne ban ya menjor namar kim de ki tynrai de tang ublei juni tynrai men tangan hikai ke jing hikai shong tynrai ka pakum ka tin ke jong ublei ka ba kade kata ka jing le ha ka ba ngi don kam kum ki Kristan ba ngin don yakine te ning kong ngin ya pe no Matias kala dong ka ba nyau ka khot ka ba arpway ayu ka Bible ko ubriu baro uba ong hanga atrai uban yo let hapok ka hima ki benen hanrei uta ken uban le ya ka mon upa jonga uba ha benen amen ka jinghikai shong tynrai kat ba kum ka tin ka jok ublei kam shem la ong ba pila duai lapiang lapoi bet chapeneng pila yok ma hi ki jing ku bat kum ta ter ke jinghikai ka ba kum ka tin ka jok ublei kam shem la ong ba pila puli Bible labiang pila duai labiang pila le jinga seng labiang pila wai labiang kam shem la hikai kum ta harei ko ong ba uta ubale ya kamon ko jong upa jong uba ha beneng amen namar kata hang ni ni sngo tho ba kalong ka badan kam yangi bangin wan shi jinga seng kalong ka badan kam bangin duai kalong ka badan kam bangin puli ka tin ka jong uplay kalong ka badan kam bangin wai bangin yero hanre kam pat complete jang kata hanre ni haban le ru ya kamon ka jong uplay amen nang ba ngin yo ya ko ong kum no uta kan uban yo let hapo ka hima ki benen te kamot uta uban le ya kamon ka jong ublei upa ju ba habne uta uban yo ya ka hima ka jong ki benen kamot ba ya ka hima jong ki benen nadu nang ni na khendau ru phin yo ba chalendat jong ka ne ka khendau ru phin yo tang la da phile ya kamon ka jong play namar pon sin ki Kristan ki sngo tho baklai ka ne ki sngo tho bakla ki ong ba ki mat ki jing le ba bon jat ha ki long yeng ki long sem ki jong ki bat ki ong kum ba du wai mangate na ya kran sindan ni ba ngashu du wai bet la da ki ar pos nem ngala du wai re haduk mentang ngam pat yo juba namar ba ki perkhat ba tang bala du wai la yo bet ke juba tang bala duai la yo mat bedeng na khandau tang bala duai la poi be chapneng hanai ka tin ka jong ublei ko ong ba om ubri uba ong hanga atrai kabut om te tang ba pila duai pila yo kita ki e baro khat hanrai pi haban ne ya ka mon ka jong ublei jongi uba habeneng men namar kata ai bengin sngo tho ya ka ne barabor ba pin long ru kinong le ya ka mon ka jong ublei ba ju ba habeneng bat ngin ya pet menta Lukas kal nong ka ba Henrio ka khat ka ba sau pinyo sau kupra Lukas Henrio sau pinyo sau kupra ue baro uba wan hanga bat uba yo sngaw yi tien jonga bat uba le ru yaki ngan pen i happy ya uno usriem ulong kumu prie ubalate ke yen ubalati bat ubala ngam jeliu bat ubala seng nong rem halor mau siang
Teh bakal aja ke jing slay ke ba syok kertap ya kata ke jing Henry kamla shu ban penki yaka na bala pensyong nong rem yaka halor umau siang amen uno bawan show jisu kamu dah habang ni lawan man idea de sha utrai jisu ni la long kristan kampat biang tang bangi la long kristan Henry kak dia ke jong blake ong uno basngaw yang amen kuno pin singaw yo try haba pila long kristan kabumot pilawan shegi shakri ki ba pair ke ka ba ni kum ki shakri ki jong try ba ki wede ki shakri ki jong try haba ki hikai pila yo singaw ka ta tin ka jong blay lang ba jong ki kamot lada pile ya kata bat haba ni julet chik ye ki sam ki jong ki ba ya sulo ayu ni hikai ni ong wat le ikani le ikani kamu pisngau ikata te haba pisngau ikata kabala hikai bat haba pipuliru ikatin ka jong blek haba kayai kran ya pi ba pi de ban le kani kat ka ba pila ban sngau tho te kaba mot ba la dawan kano ka jing tan jo kum ka er yong ha ka jing em ka jo pi han re dal le ru pen om kan lam namar ba pile ikatin ka jong blek amen Henry kita pat ki bom le yak tin ka jong blay kini kita kan ki batang shu thot kan dia ro poi shu shi mane la shu sa kot be hayeng poi shu shi mane bat la shong no hayeng bat sayo pat upam man pikan ma yu David balai ba upam man uyo yu David namar ba haje ka bun le chakat ma Henry u shong pat man hayeng ba usatan ula yo ban rung ha u bat ula le yak pop ka bala pen si ya u blay amen namar kata kini pa kibreu kiba pule ka tin ka jong play kiba wan chaka ji chakri kiba snap kiba shashkor kiba leru kamat ba hot ni kum kibreu ni dang long hi kum kibreu te ni bakla ni or ni ha andre ladang ni or ni ha bu kampai hadu pot bangin kelan nan bangin am la shu ban ke batang ban le ji seng ru nyem la shu amen kamat ladang ni le ka tin ka jong play ken kata ka jing long play ni bakla teng ni kum bakla usut tan uswan chikle mat upen laptop yang ni Henry kum toy ni kelak kemot bat ngimpet ban duai ngimpet ban chapri ublay bat ngimpet ru ban le jeseng nama kak ka jong ublay hikai bangin nam e no e ka jingasang ya ka jingaseng lang amen te Henry tang kita pat ki bayo snow ki one ideally show try la long kristan pat ki yo snow ka jong ublay te da one ka jing tenjo ko mga ong ye pi ki pa bonja ki one teng ki one na ki para ki jong pi teng ki one na ki men ki jong pi teng ki wan na ki brio bat kum ta ter haragan ong ye pi utahi wo yo snow ka tin ka jong utrai ngan ong ye pi dan kan ro Jericho ka ba kham kraw hado kata ru ka ba la ban khang ye pi ba pin chakri u ble amen la dan ka ba kham he ba ya ka ro Jericho ru dang la hi ban rungko nang ta la da pi le ka tin ka jong ble amen namatang ki ban le ka tin ka jong ble ka ba om jula manu ru ban pin ki ham ni la yo i balakran ba utau beriu bala ti jeleu la punya seriem bala ti jeleu la ti nong rem bahabat la wan ke er jong la wan ke duriau la wan ke eru ka kala telak Henry shamla ban pen ki dala leru amen namar kata ka jinghikai shong tynrai ka hikai ni bangin long kita ki bahabangin long kristan tongin yo snow ya ka ka ba ka tin ka jong blay ka hikai haba kala hikai to le ki wan ki chakri ki jong blay ki ye ki sam ki jong pi ki ai ki jing slap persiapan le hoi pim la re da ka bor ka jong pi re pan bor no blay ong try boring abangan la bat la da pi le e ka ta pin am kelan dala le ru hoi ka jing long reu pi la ban bak la han re ka dum poi ru pot ka pin kelan hi khoi amen man le pe chu ayu ka bible ka ong yo anes khat lai khat nhiều yo anes khat lai khat nhiều lada pi tep yakini ki aka ru sok ma pi lada pi le yaki kani ka kran shapang ka jing snow red to jisu hikai shapang kani ka ba jisu sai kjat ya kisun ran jo jisu pinapet ham ne pio i yakani ka ba kran shapang ka jing ya shakri paralok ka jing ya shakri paralok kani ka ong kumno ba jisu ong kumno ong ba ngini pai kini kat ka khat ri ong shisha ngong happy ushakri umlong uba kham kraw ya ukun ra jo film new apostol uba kham kraw
ya utau balapha ya lada phi tep ya kini ki ai ru sok ma phi lada phi le ya ki phi na puli lo ikani bara khoi phi i hang ni bu jisu ukran ni ka jing shakri paralo ka jing shakri iwe ana example menta lada kum kita ki priu ka bible ka yathu bangin long ki basok yo anis khat lai ka khat ka khat nhiều menta lada menta lada kum pidon ki nong tray hayeng jong pidon ki nong tray pilabu nong tray ba ide ban tray ka kam yeng ka jong te kumdo ha kumdo kasngi itu i ba tray hayeng jong idon kam ban le jinglen lane kade kasngi ban yale jing seng ban poi ha por ka biang te lada pi don ye kane ka min se ban ya shakri parlok ka bot pin nam kenya la de ba pi de ki te kin rat jong ki te rai pin le kumdo pin ya shakri parlok pin ya khilang dang step pin ya rakam lang namar palen mane poi lang shaka yi shaying mane ha kapor kapapiang omde re balapu nang tre kaman kursiun na do dang step san baje imat le hi bet itu mangi te shumot kum ngide ban prakhat e kata mangi ngin shushong bet em kata kamdei te kumut kum kita kibri kinam yo jing sok nama palen nama kim khen snap ye kita kinong tre ki jong ki hoi ha ki singi ki por ba ye le tre e bat bom dan kam ban le jing le te nama ba le se tang shi baje abaje la kam dan kam e ban yarap mo nama ba labu khnang ye ki ru ba kin yarap ban yo ban le pat ki ki kam hanre ka don pa ka kap let's say ide ban le chachnong ne let's say ide ban le chnu shri ha ban pendak kloi te kamot hap tan ken kata ka jinga train lang te la dapi don kum kata ka dot not pan ya shakri parlok kamot sok kum kita kibrio amen menta na example kum mangi ngimdon nong nya kali ban le jeseng stay te example ara mentang a request ni Nathaniel ya se le jeseng bat ni pen nya kali na ping don nong nya kali la the ka kali don nong nya ni hap shong beda kali kamai te la da pi le kata ka de jinga shakri iwe amen kamot kalau hakata ka rukam na example kenapa pins ngotho e kata ka jingya shakri parlo kamu ni shakri te iwe te haba pang manga kini ki parang marjan ma pi wani rap inga pi pang ma pi wani rap manga lesem dan brio hospital ban let up ni up kliang kum para banget ru nomor bom dan te kata ka jingya shakri kliang om dei re ban ong ba la rius pa la long boss la shu ban ya rap te henrai ubarius pa ru la ban shakri ubadok ru la ban shakri ya uba rius pa te kamot kum kita ki brio kawan ra ya ka jing sok ha ka jing em ka jongi amen ngimde bangin shim ba yala di bangi la kham start na nengi kham rius pa kamot ngim la ban ya shakri parlok te kum kita ka bamot kinom la ban mat ya ka jing sok na mal try ong la da hitep ya kini ki ai ru sok ma pi ka khile ya ki don kli jing kli ke ka jing mot papura jong ka jing sok ngalak len wan ra pulong ban I give ban I price ya bajo jing kemen mendara taba kanam kita e kapon jing sok kamot lada asyoy kayong kasem ko janga mo kada na pwede ka jing klan isa kriyo blay tekas kabensok din na lada ni rungida hok blay jing kasem indem ada ngida pop tulong kumta ngate oh tambah kajing buat papura jong kajing sok kajing dabyang amen kolong shortcut kajing dabyang amen kamot pinlong kita kibri badak biang bat met bat mensim bat jing im kalong shortcut bat kalalong biang bet kajuba deh te namar kata to ni shakri parlok kadi ke jingkai shong tynrai ka pa ni hapan le kata namar ting ni las ngo sarong pala ni la shu ban shakri parlok henre kata kan kadi ke jing shakri parlok te omde ratang kata ru womenta haki balang ni don lagi jong ki kun hon balang te ngaset bo ban ye ke jing duai man la ke sni ba kom ki balang kristan bar khoi ki don ye ko we ke jing ya teli lang ko we te komenta long example let's say iba have idon have pat kapalang tela da nakabalang jong iba have khot ye nga what I jingkren tengam dan program shwe pat ngam dan program kabut ladangan let kabut ngaya shakri lang te hare ting pat ni las ngo balang ne ngo kumba ni la shakri yo we pat ublay kabut ba om de re balang jonga kam de kerteng ka balang jonga ngam la ban aji shakri shitu katuru kalong kababakla te henre kum ki khon kristan ni hapan ya don ya ka wei ka jinga telilang ka wei bangin ya shakri kaliang iwe kamot na ka wei ka palang shak wei ka palang na marbaling ya lap yu ju hite u jisu amen
bala ada komentar nyim dan kinong tem te hak to koi pakabalang kidon kinong tem bat itu pat imdan program rasawai ila banya exchange banwan chane banya rakum kita ru kide lat banya shakrite kliang iwe te kemut kum ki palang paru kaya kan ka perthela da ki don lang ya kan ka jingit lilang ko wei la da kim don ya ka man sim ya bishni ne te ka pemut bau setat unum la banyo aja kan ne lu amen nama bangi ya long hitlite ko wei henre teng ki ya don ya kan ka sim singo balang te apa umdan program ru omlong ban ya let ban ya rap lem mereka jingi syakri lang kade katake nama bele ni syakri uju te ublay te kemut kum kita ru kide kiba ni hapan singo thu ha bat ngam ko apin ya pep ki salai tali ki points ki bangan sa ai man la kata yo hadu banda kot knau pin singo thu ha ya jing mot ya kan ni jing kai shong tynrai ka ba ni hapan dan kam ha kum ki kristan bangin long ki bat te amen bani ne pe shu mentar rom ar khat lai namar day kinong snow ya ka hukum kiba long kiba hak mat ublay hanri kinong le ken ya kata ka hukum on penkesan amen ka tin ka jong ublay ko kita kiba le ka hukum kinong namar day ubas snow day kiba snow hanri kinong le ublay on penkesan ta example menta kanai pilawan siya kani ka jing syakri te kom ki syakri ki jong tynrai kila ai ka hukum ka tin ka jong play ban le kani te henrei layo sngo te henrei om cham la penkesan tang balayo sngo hat leru te la dala le te on penkesan ken ya kita namar bonsin one to one hi la ngap nang ne te la penik nang ne te dan le tang poe te habar la klet klem mau shu balai klem mau shu namar ba klem wan ra ki notebook klem wan ra ki khulam dan namar kata klem mau shu kren ayu te namar kata don kampan wan ra ki notebook ki jong pi ngale ngam jura don notebook ngasera beda copy ba he namar bale ba karet palat ngara beda copy copy school ngasai thok te kapamot bala da pila thok te ke ka ma pila yo sngo da pila pa chi pila pule piang kamot pila thok ha ki maulun knyap ka don no jong pi man bat haba pila thok haba ki maulun knyap ka don no jong pi pila yo sngo namar kata pi hapan don ya ki skor ki ba kenjaman sim lada pi don ki skor ki ba kenjaman sim haba la kran kamot pin yo sngo ben bat kan ketik ba ya pi ka to ka jing kran ba ka jing ka chu play kala hikai ngi ban le umta na lor pi la tho na lor ba poi shi yeng pi la puli biang kum ki khna school menta ki la school ki la tho e ki notes ke pi thara ki la tho shi kum to ki la shim ki la device ki to na ma kata ki sa pass ki exam ki jong ki hanrai ha ka ba yede pa ka exam ka ba kin jaman sim bon ki fail na mar balai ha bala hikai ru ki la klat no na mar baru khin gimla pi ban bat han ya po jabing jongi baru ini lah ban bat ya ki bar khai hot tang to ka bade tik kala ban shon shap hanre baru hi ka banga kren pinam la ban bat hanre la da pi tho 100% pin yo lut amen la da pi tho pin yo lut hanre la da pin chubat hanre pin yo tak tu kan ni ka ba bat ha po ka jari jong pi bat la da ki khna school ki long pum ta ki khna school ki nam don chu ki ba pass ki la don mitang ki ba fail na mar bale na matang wei ahi u ba shu yo sno ba la shu lecture bat lepas te henry tang katu kan ni kin long kum ta namar kata don kam ken nang ni sekmat dai kan mau ki ki balasan ki banang hi ban tho dai wan ra ki copy ba ki khulam ki jong pi khna ba pin long ki kristan ki bajap amen pin long ki kristan ki bajap namar ba on pun kesan ni kita ki ba yo sngo ti kum no ken kin yo sngo lada kim shem la tho ba kum no kin yo sngo lada kim don ni ki score ki ba kin jaman sem pidani ki score ki ba kin jaman sem kabamot pila tho pila puli piang kamola shon sha ka don ka jong pi kat chba pi yat kan hikai ya pi lada le mentang la aji hikai wat ju tho ka to ka jing kran kan kran chi kran ya pi kat chba le chwa pin tho kala kran namar bale la shon sha pila yos no namar kata don kam man tho namar ki jing hikai man kata yo pin yo ki jing hikai ki ba per but
Kisil kita yo kuwe ke jinghikai pila kai man perkat ya ketu balada pile kum ta pimlong kai kristan ki ba job na kuwe ke por bat ya kum kita hi kristan ki ba ublei pen kesan na marba om shong pen kesan ya ki nong yo asnyo wat perkat bangalawan ngal yo asnyo ka tien jong blei la pen kesan em hap snyo hap le ka ba mot la pen kesan ke ni kita men bat shosho ka ti ka jo ublei ko ong kum nong ni pe jakap kal nong ka ba ar dukat ar pu ar Miyo i ba kata ka jinget kaya trailem bat kita ki jingle chong u badai kita ki jingle la penjanai no ya kata ka jinget la da ya kren chipanga ni ki jinget ki don ka tu ka ni ki priu ki ba habang la opet umlong balik kum tani pile kum tatu umlong balik kum tatu umlong ni ho aking kata te ke badai kamu jinget kloite tamba kami terai lampat bat ka jingle reka jing ka jok ple ka hikai ko no ka jingkai shong terai ko ong ba kata ka jinget ka hap banyak terai lang bat ka jingle te ka bobot tamba shunget kambian ki don ki bre ki ba chupan ram pini hikai pina ba ani te jing start ka peten don shushi sha kata te ka badai shunget ben chudan ban ong em kata ka babakla hoat kalong ka badai mas ngutenat ya kata hanai lada pai pat shakwe ka benta kalong ka bai jili ba khmat jong ble ba phinlong kita ki ba shungai tam ba phiklem le pat namar ka ching ka jong ble ka ong kumno kani ka khat ka ba haneng kani ka ba khat thandai ka ong lenget ba ble ulong wei mele ba ken kata ki soi ru ki nget ba ki sngo kyo ken kamu ni phe na ki soi ta kalong ka ba ijli an ki soi hakmat jong ble ukso ulong ba ijli ba ukso ulong ba ken udah kyo thathat ukso udah kyo thathat ba don ru ki ble ki ba shunget bet te kamu ladang ni shunget ni metre lang ba ka jingle kamu ni don te ka jingya pher na ki soi te ki soi ki long ki ba ijli shisha ban pet tai ka duru imai hado ba inda pos ni rumaru bapet ya kador jong tu sut metu singar ma shpe kum tu khnget badan pasan ni ngate nga I shirkai te ijli ne man pet tan ki bniat be shirkai tan ki thale ki be shirkai ki khmak ki ni ki khmot ki skor be mai ma kamot kalong ki ijli shisha om lawan motor ki jing ijli te lada pnya siriem nya ni ki ba shunget klemle motor lokum ki tu ki ksot hato kamlong ka be ijli namar kata tang ban shulong kita ki ba shunget ben klemle kalong ka be ijli namar kata wat nom long ki ba shu ong ba hoi kin ka ba dai tang ba klemle pat te hen re phi hapan long kita ki nong le na ba phinom long ki ba ijli hen re phin long kita ki ba itna da khma jong ble man ba chi chok acting ka jong ble ka ong kum no yo anes kalenong yo anes ning kong ar khan yo yo anes ning kong ar khan yo bat kata ka perthai ka yai ja no bat kata ka jing kwa prai jo ka hanre uta ubale ikaman ule on yai sa bam jikot taman ka perthai bat ka jing kwa prai jo ka perthai ba ro kin ja no hanre uta ubale ikaman ule on yai sa bam jikot lada ya kren ya ka jing shisha lada ngan ong itu giru perthai ki papu ai tanglang runem lada ong ki pi kwale du job ni pi kwale pleng kin ong bai kwale beneng onam ton u ong kwale du job te henrei ka bible ke thu ba tang bale ka mon ka jong blai un yo yai sa bom jukot te ban yo yai sa bom jukot te tang kita ki paisa beneng amen te kamot kasintor te ong kwa ban le shabneng kamot kwa te ban im junam baro khoi ki ki kwa ban im junam kim kwa ban yak kim kwa ba yele chapo du job te henrei kim le pat ya kamon ka jong blai ladangi kwa shisha bangin yo ikata ka jing im bam jukot ladangi kwa shisha bangin yo ikata ka peneng ni hapan le ya kamon ka jong blai omdeng ba kata ka jing tang bangi la kwa kamut la long bet en omdeng kum ha perthai ki khon res pra la kwa ek kamut la yo bet te hanrei bangin yo yai sa bam jukot ni hapan le kamon ka jong blai namar tang bangi la kwa kamut bangi la yo lot baro khwa jamen hanrei hapan le ya kamon ka jong blai bat nginya pet jing pen pau arfu ar khat saw sok kita ki belasaj ya laki jan ko bakin yo
ya ka ho ban wan show to ding ka jing em bakin yo lej besut dan kita ki kerdop sha kata kan nong ba amen ban yo lej besut sha dan kita ki kerdop sha kata kan nong ba ka jing ka jong ble ka hikai yang ni ban ni plom ni bala pen ko ye ki jan ko ki jong ni ka kran ni ka jing em ka jong ni ni hapan long ki brio ki ba khoi ni hapan em ka jing em ka ba khoi bangin yo ban wan chu ding ka jing em ka mot bangin yo e ka jing pen em ni hapan long ki brio ki ba pen khoi ya la de namar kata ni hapan pen khoi ya la de man la ka smi na do ki jing mot ki jing perkhak na do ki mat ki bangi pet na do ki tien ki bangi kran na do karukum ya karukum yang na dong sha dong ni hapan long ki ba khoi ba da kata ka jing khoi hi ka ba mot on yalam yang ini saya katakan kerdap katakan nong ba kuat nama tang kiba kuat kiba la ban yo bentah hak mak jong ble amen nama kata ini haban long ki kristan kiba em ka jing em ka ba kuat nama kata la ka long ha ki jing bam ki jing di ini pan bor na ble la da don na prek jo pi kiba dang di ki jing bam kiba jak klia pin pan bor na ble nama ba ka met ka diga yin shong ka jong ble ka ba kuat te ka ba jobo ka dum te ban rung hang ne ba la da ka rung hang ne nginam yo bentah ha kata ka nong ba kuat jong ble nama kata duai hau bleba pin pan bor na bleba pin la ban e par khoi ban om nang ta ki jing pam ki jing lin ki bas new ki tien ki kam ki e bar khoi ki de ban long ki ba khoi bat kita kan ka de jing hikai ka ba nin yo ban busut sha ka hima ka jong le na mar ka ta to ngin ya long kita ki brio ki ba em ka jing em ka ba khoi te khang ba phin yo bat ha lawan ra ka jing hikai ka ban ka ka ngap ban beteng man la ka ta yo te in sai beteng pa salai te li ki point betul ini lah banyak air ngoi ke tiang ke jom le. Rai wan man air ngoi ke tiang ke jom le kan ko pa be ye chunga ka me mala ko khu dai ko pa be ye chunga se ko khu pa. Ikini ki khon ki ti ki jom le ba ro kan ko pa be ye chunga le yo ban hikai ke tiang ke jom le apa ka la kalong ko por ka baling ko han rai ai kan long ke jing ko khu. Ye ki khon ki ti ki jom le ba ro kan ko pa be ye chunga pa ke jing ko khu ke jom me na ka ni ka jaka pada ai kan shong sah apa doa nu kejong ki kan ko pa bi chu ngam ki laban tynrai kami ke ko mela hikai ha kan ke jan me dan baka shakri ke jome ngo pa ka jing duai ke shakri ke jome yolo me ka puram pan tam ko ke jome jisu amen amen to ni roi try ai ki ha chu Shai